Ka jingdon jeng kibri ki baperkhat na kabenta ka baha kamiat ka imlang salang bat banno sniang skibuduna hakayo kakot la kalong hakanu kanu kaliang ru kalong ka jinggerku ka bakraw na kabenta kinu ki bayo pdiang yaka ka seng samlas met pelun hak jingai piteng jongka banno sniang shakin nongshong snong ki bodon hak jinge jingjinja na ka jingduna ka yo kakon kumba jule manlau snem haka arkundai trik luber arjar prusan lengba ka jingno snyang ka dorbar snong ki nongshong snong bat senglong kumi kalayo ban IT ya ka yeng shakawai ka longyeng ka bana ka te ka snong kani ka longyeng ka long ka balayo priang ya ka jingno snyang kade ka kong sanity mautho ka basong basa halom kan sai smet east castle district bat ka basa tang bat ukhun badang khatsan snem karta hadien ka jingkhla no kurim menta la kumba san snem ye Hagani kasi lai don lang do ba meaning star meliam nga president seng samlas met pelun uba pensyong don nongbri sodash nong kasmet kong violet nong neng president ka seng long komis met bat kiwei dia haba ajing kren uba pensyong do arulong ba ka seng samla kala simya ka tek sinjam hadu sausien bat snayeng ulong ru ba ka jingwan ka skim snayeng baduk lani ka PMAY ru kalanang pensting shibun ya ka jingtmu ka seng samla kumta la ai khublei kerpang ya ka seng samla ba kanang yo bantri hok ya ka kam Yên chào con này cái gì xịt chia đó yeah Bagai ke kam di isu ke batmai kalau dia ke kam ke baka seng 19 mit pelun kalau yo ben petiang hakine ki lai sausniam hagaba kinpet kintenrong ya kata ke cingkit kri kum ki kon samla ya ke cing ya ke cing kendu ke baki nong song snong ki kendu akan ki snong ke ba i ke chungi bet ke benta ke bak seng samla ke sim klem kano ke cing sialing klem kano ke cing sungu bhayeng klem kano ke cing sungu paramarcan marpa klem kano ke cing ede ndai kala chiet be ya kita ki longyeng ki beli hok ben yo ya ke cing era oh hasmit habang isdang habang seng samla kasdang ya ngani gebenta ben pensna ya ki yeng nam ta ki long yeng ki bering kham duna hakayo kuat ki benumla ada bensna ya la ki chong ki yeng ki siam ki don bun ba ki bro ki bedan kam lane kita ki nongsong snong ki bedan kam ya ki cingera nila yo bensdang artelai lai telai ki yeng kawe halem tau kawe hagadong wa ingsim momlu angtai kawe kedong nong badan bat mentakan ai gede besar tenre habing la pendiap lai tele ne ke bersngutenat pat nomor bo ble UA ya ki kam bat ki cingkit ke baki ke ba sel 19 mit pelun gedon ben pendiap nomor sibun kilong yi ki beduna ki don hakan snong cui badan kam ya ka tunu menkup benyada na slap free dan na kata kadau ble UA bet ke sorkar ke penmi ya ketu ke skim ka ai biang ya ketu ka PMAY scheme ke bagi babun kilong yeng ki chongi ki bahap apo kata ke poverty ka BPL kila yo ikini kilong yeng kila yo ya ke yeng ki chongi lengba chong ketu scheme bet kanai kala pensting kendet ya ke jingtmu ke berat ba chong seng samla namar ka hab benle shibon ki kam ben pendap lane ben penulong ya ke jingtmu ke chongga dan ring UA ya ke start ke chong ble habau ble UA ya ke jingtmu ke bukut habau ble UA ya ke jingtmu ke babaha kabaki nongkit kam jok seng samla ki don ubleu cuba lengba ki we ki lat ki lente baki babuan ki longi kin mat ye kan ki cinggerku da ke ba ki yo ye ki jingerap nak sorkar pedang lengba ke block development office te kanai he ka pen ai ba ha bengi don ye kan no ka thong ke cingtmu kalong kum ki hikai ye ngoi phwe abi don ye ka thong ke cingtmu ko ba ngila bet ben poi sia kata ke cing angnut ke bayi yo penlong hapriang kecing gerdu hapriang kecing hiran hapriang kecing bom kot bor kecungi banyano dak bisa neki donpat ya kata kecing ai mensim ka baklan ben kersian ni kon samla cuy nadien lem da de kecing duai ber kecing kersian cuy longkeme ki siang longkeme ki badon haki dong kecungi ngangit bangin nomla ben yo ya ka bukum kanai ke sengai ka bangin la ben pendiap ya kanai ke kam
Menela ai buram ro baka babun de no sordar. Ngangong ya pe kene kapor. Ho boleh lo kerku ki kam ki cam ki cingkre ki cingta. Ladang ai marwe ro la. Hendai ladang ai marwe ngin yo e bakum kene kesngai. Hendai habang yo pat ye ki cingi ternong lang. Sipi si tengah. Si spa ar spa, si cier ar cier. Ngiyo atai kene kesngai ke bakemen. Ngiyo e kene kesngai ke basungan. Kabadon kam katong tang mengendon ye ke mesim jo cingit kli. Kabangendon ye ke mesim jo cingi i. Kabangendon ye ke mesim jo cingi trelang. Banginom ye ke doktai. Botoi presiden ubalik kumta, botoi soldar ubalik kumta, ngin pet ya katok, kabaki nong yalam kidon, kabaki kon samla kidon, kabaki siang long kome kidon, kabaka wei kemen sim, jong nong song smet kidon, habaki don ya kemen sim kabapet, benyet tenrong ya ka iya kason, kaki kacong nong song ngim de ben wadda. Kabadon kam kolong tang bengin ailang ye kitei keding, kitei kamon naga benta ben ra ikan iksenong ke jongi syakata pat ka we ke kendon ka bakam syaniang habang ieu nucor bet ke we pat kisnong Uba Mining Star uloong bakaseng hadien kediok priang ya kerteng kelong kme na kabenta ban pensna kalalit jungo ya kate gayeng bat kilalap baki syong rengkat bat ka hapo yeng kumta kilayo ban pensna yeng thamai ya kate gayeng ya kumba julong ka siang samlas mit belun ka pha syaki tong malaki dong ban chiet ya kiyen na uis niam shwe pat ban pet ban ya terlang lekat ki sekete ki nongkit kam snong ki bolan to kadong bat ya ka kertian ka baki ki wanra ka seng sama ka le ban pet bat kmi ya no ka yen ka ba ide ben yo shaya benta bat apriang chok kita ki kertian ki ba lawan ra nap ki sautole ki dong ki basa takmut ka de ki ka yen ka ba don apo lu ban sai jong kong sani ki motho ya ka ba ka seng samla kala ibet bentre kadon ka mi ki ketian kadon umlohong kadon presnong namang apa pechua ya kidong ki bangi pak siam lala ada bentre temun na priang cuki ki yeng ni haba kaseng samla kala pech bak mi pha bak de ka yeng ka ba kaseng samla kala don kam mentre kerki nama ka de ka yeng ka ba syong rangkat ko ka yeng ka siam ka ba kaseng samla ka syong ka bi di sia ka yeng ka dap ko ya ka bangi miola ka ban repair na klin jong trayeng kumpa pun play ki cikang la ka cing yeng ki jente ki cing kendu kum telah jong ni kayeng bade halo ta kanurem bak siang sama ka sim ni kesencam bencim bentre ni kayeng ka ba ngin saple no mentak sengai mentak setiap hang ni kapor ka ba menta kakong violent kalaong bakalong koloi benok senyang saki imlang salang ke basyam jenjar sim sitom kelai kubleiru ya keseng samla jong seng samla jong kasmet pelun enthei bat chimrang kibela ya don buta aga ban yakit ban ya ba ban ya trai ya kalong ko na kabanta ban penya che prang ya kam ha ka snong smith hi ba ro ko we bat nga pan pau ko jing ai khu pleiru na kabanta ki para nong snong ki jungi ki badon ha ka ka snong smith haba nga per khat haba nga yenu chuo ya ki khon samla ka por ka ta ki jungi kadang dai ka ba dang light lut bagi dai ban le ki kam na ka banta ha ka jinglong samla ndai pen ban kat ni phila ban trai ka ni ka kam kat ka snong smith ka bala he ka bala ya kat ni ban na pha ka jing ko pu ko do ya phi kum ka seng samla hi bar ko we ngasmo ko men ban ngasmo i ya ki hadu kata habakran ka kong saniti mautho kalapen pau ya ka jing songu ya ka seng samla ki bala penyo ya ka te yeng bat kumju ki nong snong ki bakloi ban no sniang hak ban sna yeng song thu ba ka dai ka jing lam ka jong blai ha ka jing long re kun thei ba ha ka jing duk ka jong ngam poi perkhan ba ki ni ki e para kin ulong han rai blai ubari usman blai ubatha wa penlong utep kham ha ya ki e para ka bangi kum ki khun ki jong i don kam namang ta ai khu blai ru ya ki nang kong ya ka sang samla smith pelun hi bar ka we kham tam ya presiden i bala kloi ya ka ban wan ban khmi ya ka yeng ka sem ka chungi ya ka pengen la in la ban yo i ya ka ching ka mengi kan du ban ba ik la kloi ru ban pediang ya ka ni ka ching terwa na ka liang chong ke ki sang samla ki badan na ka ni ka dong ki bawan ya ka ban pen i haki ya ka ni ka ching chungi kum ka yeng nama kata kublai sibun baren ya kini kicing don mesim kicong pi ya kapan wan pay wan kami nadu pasdang jong kani
kani ka cing sedang ya ka banwan pe yang ka yeng ka jongi pe I sisa ki cing e ki bangi kum ka yeng I kan ru bat kum chu ru nga ai khublei ya baro ke badan bentalang bat ngi kum ka yeng ha ka pa pensna kani ka yeng ka jongi ngam la ban yo kurteng ban ngam la ru ya ka ban ong do kum wei pan henrei ngabu happy hak mat chung phi ba ya ka cing tuai ba ublei unang ye the sei ya ka do nut ka paspun ka chung phi ba pa phinang la ru ya ka ban ye trei ya ka kam ka ba pha ka ba long si benta ka cing sakri ka pa kan cham sim hak mat ka chung ublei nong bu nong tha na ma kata kan ka por ka menta ngam la hi ban kran sibun ka pa kong san e ka long manga ai khublei klum ya bro kitu ki bala sim benta mat ke bala don benta lang ya ka ban no senyang ya kani ka yeng ka chung kublei sibun ya phiru soda ba man la ka por man la sni hak por batang trei phichuan khmi phichuan ai min sim yang I kum ka yeng ka sem tang tak ten khandian kublei sibun ku patus mo ya ka do no chonga kaya pangnu marwei ha po chingdom namar kala jalan di ha ching ran tu smo ya ka do nu jong go pa tang mami ubala ban ai ching tang mami ubala ban ai ching tang mami ubala ban ai ching tang mami ubala ban pen Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam kajing mat lani ka rukom shed yaki. balehi banai kita Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha kajing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.